UMLA ka Mawkyrwat iba renikton el tongkar negasngi Leit Jurip ya ke Surok na Photjaud-Nongnam Kaba Jngai Kumba khandai kilometer lashna hapo ka PMGSY scheme habakren shekila patai khubor hakane ka Leit Jurip iba tongkar la pentep bahadian ka jingyo jingtep bagi kontraktor kila eno iga kam banshna ya kane ka Surok ula shimkhia halo kane ka mat da ka balik ya kendu ya menteri ketnat PWD bat kerpat ya ban khot tender biang na ka benta ka jingshna ya kane ka Surok ula ong ru ba utrang ban yo i ba onla ban pendep ya ka jingshna ya kane ka Surok khnang ba barok in reutli ki snong jong ka than Nongnam onla ban penyeso bat ki Surok khnang ba kan yo ka jingyo ka jingkot ki breu ki basong basa hakane ki than kan kieu But ngalayo banyak keren nah kini kisni ya minister beripek ya ke tenat piludi road bat ka bangala kerpat jur ya i ha ka bana klik department kin simkhia ban khot biang kene ke tendar bat nga dokumen ha ka bai minister ila kular hanga ban ong kloi kabala mariyo ya ka city ya ka kot jingtho ya kene ka ya ka kot yang try jaka ya kebaki menjur ban syak ban tray biang Surok